Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka le'nyam kenya khang ka dekawe ni kijing kenya aingu aidam ba shisian shisnam ya ki so dwar so luti bat ka tawyar takan ki balong ki leishnong leirat ki balawan kat kum ka hukum blei na do ki kulong kuma bandong ki nongda nongke re ka shnong ka rat na kijing roi jong kijing sneu ka perthei ka maryang ki bawan ha ki dur bat ki rukam ba pher ya kani kale anyam lo pendong ha ka hneu tar ki jliu bar ga jingmut jong ka kalong ban aingu aidam na ka benta ki e ki jingkar khu ki ba ka shnong ka rat ka la yo na ka jingyada jong ki leishnong leirat ki balong umukai muralong musnyang mutong bat ka tawyar takan wa mentdu Shwaban poi kani gasni kanya khang ki we ki jingle anyam baha ban pendap do udoloi ulang do upator ki sangat ki wasan bat ki knye na ki phrakur phrakmai ki long ka di sopen hayeng langdo bat ka kbai muknor hakmat ka yo ka siem bat hakmat ki nong shong yo shong hat nong wan yo wan han udoloi ka ilaka juwai uma puraman kenjing Habakran hagajing adai ba kani kale anyam ulapan pau kajing sngongu ya barok ki khon ka shnong karat kinong shong yo shong hat hapo karat juai ki balano asanyang da mensiam jong kajing sngoburom ba ya iet para nong shong shnong na ka benta kajing thmu ba bha jong kani kajing pendap nyam bat kerpang ya ki lei shnong lei rat ki balada laker miet labat sngi bat ka shnong ka thau kala yo ka shong suk shong san ka imyat imha bat ka roi kapar yang ke yong nga kiu dau so yo kulong rai gam ju ong i ton ya lut ye ge ti yong i te na perti yong i boy ya be wan ar but deng yong disem gam ju ke pat i kini prakur wa prakur kam yo kulong pla gi o wi don hi kuni na go wi don hi ka kur yong hi prakur te watam ban kulong iu lai chi gi we he ku sien yong ke kon yong ka rai ta chnong te to ga jing pesnya pe ni ka sngi Him nốt về giá à? Nhân jar kalau ya no ro ini new map tam bang kre ya na po ya de so le yo pa be so be yo ya pra ka na ma dem na pa ka ma jo ka ka ma jo ka ka no ya ni yong pa yo karan yo yang ye ni wo pendep ya kan yam kenya khang ko sedang da ka sopia bot saga ingo edem ha khamat ka blayau ha jorong ki muknor blayau ko ye nyong ka ba garha nei benta wo pelum pelang ya kam ho kan thiam yong ki em ha em benta wo ha kan yam ko kom yong kan yam kenya khang da pendep ya ga li e kenya na do mo khai mo long mo tong musniang waya ka si mentdu ko em lang chiru bagi so thwai so ngen ka sati mentdu ko lamchi ka sangman usentuk siat wa ka jing kenya himan gi wa miat ko bahan ni kesni ka kam ka jing dak kichin ka jing la ni man ko wa miat wa ka jing kermen nei benta wa ka jing pengkre sa ki tiaw yong pe ding klam ko man ne to ka jing la niam ko a na gi niam ko pendep na do ki serin yong ka jing la niam e kublei ya baro ki lok ki jor bayo kam jule kermen skem wi an benta lang pi ha ka dia nem be ning klam podau man ha ka detrik ong bana julai ai skem ka jing penediam ma ka jing kerku nei benta wo kran bo klan sin yong kinong senchat chnong senchat thau ki kni yong jung blai ki ma yung ki kni yong prokur ka mai kam jule yong kinong yalam yong ka rai ka chnong kublei sibon chi ja Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura kat kom ka job ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai
kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, bat QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki galalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya ka jingyai lenti ka bastang shakalaway bachok.